Kublai ya phibaro, shakane ka video, nginlei jungoh ya kawai na kijulla kiba itinat tam hakathai northeast jongka India ka Arunachal Pradesh. Latipkum ka land of the rising sun. Namar kadai kawai na kijaka ha India, kabayo ya ka jingshai jongka snidang step. Kane ka jilla ka dap da kilum, kiwah, kiklau kiba heh, kithem kiba itinat. Bat kijaka badap da ka jing itinat jongka Mariang. Hatawang kadai kawai na kijaka bapo bha ha Arunachal Pradesh. Hangne ngila ban yohi ya katawang monastery. Kabadai kawai na ki monastery kiba kongsan bha ha kathany Himalaya. Na kabenta kiba iet ya ka Mariang bat kimrat klau. Namdapha National Park kadai kawai na kijaka kaba kongsan bha. Hangne don kawai ka jaka kaba itinat bha kadai ka Sela Pass. Kabadap da utha. Ka Zero Valley kadai ka jaka kaba kring bha. Kapo namar ki penthork ba bat kilum jerngam. Bat ka kumta. Lada phiwat ya ka jaka ka badon ka Mariang ka ba itinat. Ka Kolshor ka ba Kerpang bat ka jing yashem ka Arunachal Pradesh kam deitang ka jaka jong ka Mariang. Hinrei ka longru ka julla ka barius pa bha ha ka Kolshor ka rukom im bat ki kinongwan jngok kai kila ru ban mat ya ki festival ya ki jing shat tinrai ki jing bam tinrai bat ki kam jngok kai ba pher. Kublai shibun ya phi ba phi pet ya kane ka video. Like, share but subscribe ya ka channel, banyo shushu ki video.